Menteri rang ba du kari Narendra Modi ulaya ro ya ka benta jong ki middle class ha ka jing ki jong kari bat ong ba ki jing ang nu jong ki ka ai jing kermen ni ki pat ba ha ka ban ken tiu syakrang ya kari. Menteri rang ba du kari Narendra Modi mentang sini ula pen pau ka jing smosi halo ka jing klat no jong unong ya lam rang ba ka BJP ubalong ru unong mikmat jong ka ram jan ma bhuni di Kshetra Trust Ukameshwar Chopa. Sarkar minta kesini kalaya tu bakala penet jemut kedpang ha kaban pen baha ya ki jing don kam ha ka kot khia ha ki jaka jong ki pat riulung. Hadin pembahasan senam AA ka Reserve Bank of India kala penduna ya ka policy repo rate da 8% basis points nakan 0.1 nakasispa syaka 0.8 nakasispa. Ke Employees Provident Fund Organization EPFO kala kenjo sya umau jam barat ba nakaba kala tam palat san keluar teli kijing penbet i kijing dawa hakan bang tengka jong islam 8,000 hadu 8,000